Kalong kasi kabadap da gajing kemen bat kebanwan ra gajing kemen ni nong song snong ka snong hempala kabade ka wain gi snong kabadang saadian hagi kampen roy metala bun bun snem. Hendrai deling ba kajing li jingo jong MLA ka nong po constituency ba kene snong kelas dang man yo mensiam na gajing kular MLA ban penyo ya kesurok ke bapaka kebadan kumbasan kilometer ye. La ban kedo ba gajing saadian jong kene snong hempala kadai tang namar kajing bampai khmat lem da kinong mi khmat pat ba kum ki MLA ne ki MDC nadu kisnem ge bamanshwa kat bakane kashnong garang hap apo ka Mauhati constituency nrei nadu ke election MLA jong kasnem arah jarkat pra kani kashnong klaksha kan thopno aha kanong po constituency ka jingne jingo jong new MLA kanong po constituency ka deiru hadian gejing asngo ba gejing sakhi ya gejing sa adian jong kani kashnong bat kumta haka hendreu terek uno opera unong mikmat ulalit ban hiar ban aiman siam nang baki skim penroy syakashnong hempala haga jingkran jungu ba amiral bon siam MLA kanong po ulapan pa wa kene jing sim kya jungu banit yo kejat akane kashnong kadai namar ka jing bamdon jukinong mikmat pat ba banit pet kinong song snong ha kene kashnong kebedan kam palat ya kilat penroy bopher haga ne jing le jungo kabalalong ha kene sngi Uni unang mi kaman ulasim kia ban kular ginong song snong basyan unsabut dien ru ya kesurok kabagane kesnong kadai hok ban yo kumbasan kilometer ia lengba ka skim jogo sarkar pedeng ka PMGSY bat kumjuru ban penyo kiwe kijing don kam kum gieng dorbar bapaka ka yeng ICDS ka center ban sam yo khaw Russian nalor kiwe kijing don kam banwara ki kampan roy hakane kesnong Hagani ke jingle jungo ekni ke snong hempala na kaliang MLA ul IT ru ya ka work order bante ya ka jakalet bar pat ba akani ke snong ya ka bala IT hau ba super len ronghang ubadai urang ba snong ka be de wenong mi khmat man tai bo bun de stang gi he spa sudai wan ju chwan penbi dak pisa ka spa ka pau tra poi wenya kran cha phang meli thau an je tang a bati berkis ta gadi ke jinge den mar ka ta kum gi nam song snong ha pan perkhat ba ngamut banong ba ubak meral bobit bostat ngamut banong gumta ngam odan sibun gijing duna teding persang menteri da gijing kersan gijing arab gijing tri in la ban pen bahai ka kong tri kam ngamut banong bah bang iwan ngin la ban le sisen le ik ta gijing don kam gijing arab mana kaliang jungar ko je lenti kum MLA menta la lai sinem siteng ni layak ni persang ni ban pet ban khmi yang jing don kam kat bala